iro itrai sesin pat ngai ke Blei pi baro ha kerteng ke perempuan tam ke jong Jesu te ha ke video ngkwa bangan bentip chapi ba ngai ke burom cha Blei ba mentala don pemba saus ni ngayu i pau men step dang step ba ngayu i ba i week lung i badang grit ba te kan ni ka temboy kala lat te kan ka shi temboy kala lat chabar te ita iklung ilapang bah te haba ilapang ngapa nga shim nga tap kan tu kasing tana la tap itu kasing te kala rung tang ba ngai i ba kampat skemre i kumbala da penki kan salat biang te nga shim biang nga tap biang sa hisin ba kala skem be la long be kumni hi kumbalong te ngala kendet nang ta bat ngala perkat ke kan nga yo i nga salong nong kemo ba nga yo i kumni te nga thia no nanga thia no dam step danga la kendet biang tengah kemau biang itu ke bang ayu i tahak ta kaju kapor kawan kasur kajung uturai ka ba uturai pynskhem nga dei bangan long Nongpynkhiah han rei u ong nga bala pynskhem ya pha menta ba phan long ka Nongpynkhiah ba ki dawai ki ba phashna baro la pynskhem da Blei la certificate da Blei ba ki briu kin yo mat e ke jing kot e ke jing khia te nga asya ka buram show Blei na markini ki dawai kha ki ba u Blei u pen i ngai kalenti kumno bangan le kala long sya ka jingkur khu ka ba kraw ki brio ba kani ka dawai pangmat ru haba kita shwa da ka tu ka dawai kha na po tang na ki mat patta da ka tu ka dawai pangmat ngai i ba ki brio ki yo ke jing kwai ke jing khia te unu shampoo ru u Blei u la pen i kalenti kumno ban khle ba ki khambat ba ha ko nu ku kom bangan le te kala long sya ka jing mentoy te teng aklet ban batai e phi gitu ki dawai baro khoi hi ki dawai ki ba phiwan shimnang ne phidon kam ban kan ro ba la da de yu shampoo ne la da de ka phnyang nyu le ne ko phnyang mi nyu ne la da de gitu ki dawai pangmat gitu ki dawai khem ru bakalang teli kum to te pen no shwa hi sin pen bu ha jrong khiu kum to ba kan te the no ha i we iklong i bala ban tong ban pen khi tong lang bai patu khembat da kalang teli ro pen shwa ha kading kum to ba gitu ki khembat kin yo lang ken te nga ashisha ka buram show Blei na mala pen pau ya nga hadu san sin ba u ong ngala pen long i pha ka Nongpynkhiah te nga ai ka buram show Blei ba ki e ba ro ki ba ngayo bangan snai kini ki dawai dei redak ba hikai menu la ne banga le pet lanu han rei kadai bet ka jing pen i lenti ka jong Blei ka banga yo i bat kadai bet ka ba Blei pat pynskhem te balai ngaju ong bahai kini ka tien ki dawai jongi kamut manga ba Blei kan be tre lang namar kini ki ba ya tre hang ni te dei re ka jongki kadai bet ka jonga bat Blei jonga te ngaju ong ki dawai ki jongi phiju yo sngo ba ba ngaju ong ki dawai jongi te han rei kadai ka jong Blei te ka jong Blei te kadai ka jonga hi te ka jonga ru kadai ka jong Blei te nga ai ka buram sha Blei ba ki ba buon ki yo mat e ka jing kot e ka jing khia lang ba ki dawai ki ba nga yo ban shna te Blei yo ban kur khui philang ba ro i ro itrai